nya sian nya da electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors Denver Shiro pat ka liang no shaka e thamukas Kaji ko na preng Mobile Sports Club percaya ka like Sports Club hakawat ilakay ka baan ka second leg jong OC Blue Shillong Premier League ka Shillong Sports Association kalakon no hagijing akad ka belong damar Argol ka belong mentagas ni ha SSC Stadium First Ground Polo Kajing ko na preng gini ki Arkan Hun kalong mana kalang ka Mobile Sports Club apo kajing lam uba hering chong pliang kumukuch ka don kampha bakan job ya kani kajing kun khnang bakan la bakan pentik na lupa yaladi bakan long kum kaladu jong kani ka lempung kat ban nakaliang ka kunhun yela ka jong ka like Sports Club ka jingjop kan pelong pat ya ka kum ka club ka ban la banyai ne ka kadan ka basaw ne bakan don ha ka thup jong ka top 4 jong ka lempung yela ka menta ka snem ka khana jong ka jikun ka long ba ka like Sports Club ka lala bakan tam sa kamad ka shigol ka balawan ling ba munsa nongse ka minute ka ba ya ka ba ka Mobile Sports Club ka layo ya ka kabuk ser bakan penpai no ya ka minute ka ba arpanyo ling ba Kevin Rambai Apreng gejing kun ka baitanat pacharkai bhas sa shisin ka like kor klayo bagan tam shakmat hadin usani F kharkongor royo ban tap ya ka gol ka minute ka balai psaw ya ka gol ka ba ar par ka bala ban penyakhat sendon ya gejing kun nagam ta ka Mobile Sports Club la tap do ban scam lang maulong ha ka minute ka basan phopra hadin balala ban yakhat gejing kun apreng kini ki ar kun hun kala yai beteng ban itanat pat biang bor pha akaba baro arkan hun kila yoru ila ki kabu ban yo ban pengki ya kajar handai don pat ki kap kaba lala ban yang ban yadano pat ki dikirang abgol nei don ru ki kap ki ba ka bol ka bala shoot kila light selit nakamata ban pengki ya kajar